kai ka baningkong jong ka FIFA World Cup final ka bolong ka Qatar Persia ya ka Ecuador. Hakan ga jing le kai ka baningkong hapdeng kini ki artli giri ka Qatar Persia ya ka Ecuador. Ka Qatar ka yo adu 90% ka position kat ba ka Ecuador ka yo adu 9% ka position. Qatar ka pendon kam da ka formation ka ba san lai ar kat ba ka Ecuador ka pendon kam da ka formation ka ba sau ar. Aba Paisha kan ga jingle kai ga baningkong jong ka FIFA World Cup ka Ecuador ka layo ban khijar ningkong tang hapo ka minit ka basau lengba Valencia. Henry lengba ga jingerap jong ka technology batmai jong ka FIFA ka semi automated offside technology. Referee claim ken ya ga goal namar ba ka dei ka offside. Badai haga minit ka ba khanriu lengba ka penalty balakan jat da Valencia ka Ecuador ka layo ban pli perda ya ka goal ka baningkong haga ni ga jingle kai FIFA World Cup arhajar R2R. But ia kena ke penalti ke Ecuador kalau yo agak bau kipa jong ke kuasa. Kumpen kelon yo player jong ke Ecuador. Kumba shiteng kenta ke jingle kai kalau ya Valencia ubayelek kai nak ke klub Turki. Ule yo biang bentiap ya ke gol ke ba R nak benta ke Ecuador. Kata ha ke minit ke ba live away. But ia ke bol layarap penbu da apresiado. But hadu bekut ke kelas step ka Ecuador kala tam ya ka Qatar da ar lanot Henry ha ka kelamit omdon kino ki tim gi bala ban khijar hadu bakut ka kendai peu minit leng bagin gi ar gol ka Ecuador kala job ya ka jingalai kai ka banengkong jong ka FIFA World Cup Persia ya ka Qatar da ar lanot